kublai pi baro but sachi sin nakaliang jong kakasi Gentia Christian Fellowship Chennai ni priang sngo bahai pi sekani ka jingeseng online service kabangi penlong man la katayaw haka porsan baje but nungkang nga ai kublai pi baro ki dekat but kiwei pat ladadon kiwei pat ki balang ki bape haka kerteng ka bathiang tam jong nong panim jong Jesus Christ but ni ai ngo yoblay bamanta ka sniro wala ai ngi kene ka lat kalenti bangin wana khmat jongu da ka bangin duai bat kumjuro ban snap ya ke ai ka ba ublay lengbau mansim jongu udon ban hikai ya ka donot ka jongi but kumbangi liyo iro haka WhatsApp group ka jongi badan kita khat jong kajing seng kajangi ki bamat i kajing sngosi haba ki do no i ki ba it bat ki bathan jong ki but ni kum kajing seng ni duai ba ublay unang ai ka bor ka mansem ya phi i ba yakando i kini kajing ya kini kajing sngosi ha kajing ka jong phi bat kum joro na kabanta jong i wei i dakhat jong kajing seng jongi iba dang pendep ya kajing sa sumar jong i hapo hospital but ngasngau ban aingo yoblay bamanta kasngi ublay ula aila dingi bangin snap ya kajing hikai lengba jong itemen basan pi siang chai ibide iwei na kitemen basan jong kabalang Presbyterian maurung kneng but bonangi ngitip ngi itho bhai bat kumjoro ya ikon jong i iba laso ibalong i president ba manswa jong kajing seng ka jong i bat ngasngo ban aingo yoblay ba i teman basan ila tre ban sim ya kane ka benta bat ni kan mauro ya kitu kipor ki ba piwan ban ya selok bat ni hangni ha chenai bat ni aingo yoblay ba menta kasngiro pila bandan lam rengkat bat ngi ban sam ya ka khatin ka jong ublay nakalyang jong ka khasi Gentia Christian Fellowship ni dua yoblay bonang IP ka met ka bakot ka bakhya krat bonang kurku kerdo ya ka yeng ka sem ka jong pi bat kum joro bonang IP ya ka jingnang ka jingsta ba pinla banang ya lap bat banang hikai ya ka ktin ka bakhot ka jong u sakino kino ki chaka ba philai ngimyo i ka jing police dang bat duai man takasngi na i yadalin dan tathiang i balong i assistant secretary jong ka jing seng bat haren kata ngimyo ban sngap ya ka ktin jong ublay lengba jong itamen basan Shabangan duai nan peli ka tu ni tin jong ublay na kitab Jeremiah karna ka bakhalai kar khatsan tel kintin ki bang komni to sngo phi bat penchasko wasa sarong na ba utrai la kren to ai buram ha utrai ublejung phi ka ba on pa on lami ka jingdom ba ka bakim par kendo ki charjung phi ha kilom badum bat na haba phi kmi anti ka jingshai ban pe kala ka serni ko jingya beka baram per loy ka badum telia ka hani lada phim snga beka ni ka mensin chunga kan yam ka bari nama ka jing sarong jung phi ba ki khama chunga kin yam sa ba kin tu da ka jingja umman nama la rimbral kan hon utrai kembala pet linik tinjung lay tu nyindway bahas ni bahab ni long buku ki kadang cumi long macam ni nasa ban ainu kontras bi ya kabar milari kendong kajing inci kontras bi kontras bi dan kontras bi kan ko online service kontras bi ada bastang ada kan dawai no kontras bi kajing yang basar kajing mi kontras bi dan kontras bi nong kren ibasam kubor hapin chingilang baro kontras bi oi mi long tu utendong sawa di kabor oi cuma syai bor kalau nami kontras bi dan kontras bi ki isi member bakamju ki bamde ke members kontras bi ai kita kajing najis start ka editor kaman ka chongmi ka dasbi welcome to kontrais bi minama penyak lama gospel ka chongmi bagi rangi bat apa ngirang imakan ka slap per take kontrais bi dar ka kontrais bi kita bapang ba
sistem ko dasbi kata ada sang tible jong mi ko dasbi kamu kan dasbi kini yo kami kapakot bekia bakum ju kon dasbi kita la ben tremen kata bakum ju dia ben nabur kadang ke jong mi ko dasbi dal kata pada jing imjing pi ko dasbi ada bun si busi ni kun sama ya hab no ko dasbi wa sha kan dai bom man unte un kun ke jing imjing ko dasbi mam dari mami kedai dari semai kerja engineer PB koi kedai spi dokar kedai spi kini kisi kipor balik nyok kedai spi doi kunci kedai spi dan kai kini kipor rasa baru kedai edem IT kama chomi kedai spi kini baru ada kading cisu present amin ba isulai ibe alam ye kene jing sekri blai ye kene no haisni ibe longru advisor jongka kasi jantia Christian fellowship sinai bedon sibun ke jingkit kle nagam da ikon samla wat haba kila don sajngai nege yegasan ya gaban yo ya gaban sekri lang yo blai kablong ke jing psa kabakan japan si ai blai ru ya ginong kit kam kibarim bat kibat mai jong ke KJCF sinai ai blai ru ya baro kita gi pra bangai ki ba page bat ki ba khmi lang ba ke YouTube channel ai ko blai ya phi skol samla jongi ki bla sim khia sim me ke jing ki khli na kap ta ban pen biang pen bit lang ba ki tiar gitar ki kor ki bo ban pen long ya ke jing shakri blai jongi ki ba cha na ai ko blai ya ba shulai i bala ai benta lang ya bakum mengau syakri betulot ya kaban ya sam lang bagan ko khubor kablong aktin ka jong blai shibun ublai kar pi na ai ku blai ya baro haga karten ka batiang tam ka jong try bon no pedim jungi ucis kures ka benta na aktin ka jong blai ka bangadon ya kaban bo kabalong ka dongrim jo ka jingslok haga ka no haisni kalong naga gospel ke jong Lukas dagalong kabakhat nyo na dugar khot kabakhat way ter hado kabakhat kandai kani kade go way ni kamba ke bau jisu ulale men barang don hagre ka parthai ulapan im ye ki bala yap ulapan pe ye ki ba matla ulapan penyai ye ki bat ko ulapan kia igo bon ba ki ba pang ki bistam bagadi kade go way na pengi kamba ki bau jisu ulele menba udam don hasla juga dengan partai. Bar haswa begin boy syakri ka benta ya kaban sngap an syakor ga tin ge jomblai. To ngin pendep jar sipor khabadu blai habijing duai. Ngin duai. A blai ubo pa jungi uba nen. Ni ayo e me ko konran lambang ni kapor kau kodor. Ituai binis nai ia kabandon rengkat lembang ni. Au belai usyakri jomi wieng hasanda kaktin ke jomi. Ia kaban kren ban batai ia ka. Aduai ablai snai ia kaban penkentang. Iau tele bat pengko ia ke sentor. Maka wai puwi ke kentin kaban mi kan mi rengkat bat kabor ke jomi. Bagan yalap ika ktin jomi ai ngan ngau ika bor jongka. Bagi breu kin syam jing kando. The uben sembok hala. Deng jong jisu madwai. Amen. Ka jingpang nyong tholi kalong ka jingpang hal testament kebarim lanyo bom khoi. Bat hap man penekang par ika badan kene ka jingpang. Kishi pomut kiba pang yang tole hapadeng kari Samaria bat kari Galilea kila wan syau jisu bat kila kerpa diu ba un penkia yeki u jisu ulapha yeki ban pedi hau rang ba lengdo kadau kalong baro kiba yo yega jingpang yang tole ki hap yega ban pedi ha urang ba lengdo ban pen scam ya ka jing pen khoi
Nene yakabaki kila yok mahat ika jing pengkia. Ujisu da ka jingai ulong haki kelai peni haurang ba lengdo bat kat mai kidang lei halanti la pen khoi ia ka jingpa. Baro kila khia bat kila lei la ka lanti. Tang uwei ujentel unong samaria unong wei. Lawan ban mani, lawan ya ka ban dem yau Jisu. Ban ai ka jing yaro, ban pen pau ia ka jing senongu. Ya ka ai ka bau Jisu ula le. Jisu ula kali. Syai ki kendai hatu syam la pengkia. Ki prabagi bi nakani ka jing itu kana. Ngio i habu Jisu ula pengkia igi spongot. Bada pedeng igi spongot tau wei bawan ya kaban mane wan ya kaban penpau ing snow ya ka ai ka bau Jisu ula le ya ka bau ula pengkia nakani ka jingpang yang tole ki kendai mut kim sam la wan ban ai burom kau mut kim sam la penpau ing jing snow ya ka ai ka bau Jisu ula pengkia ula le ha ka jing im joki bat na ka de ka jing tu khana ngiri hang ni gisni ke ba bon ba baro handre la jan baro ki breu kim don kamasim ngamo ka banengkong kim don ka jing ngamo ye pra marjan marpa ki bra le bha ye ki haga imlang salang haga syong pra marjan marpa ke ba bon ba ki breu ki klet bagi lelndet ya ka ke bagi pra marjan ki la le bha ye ki haga por je ka sipa kabar kibriu hagi di gisni kim don ka masim snangu ya lagi kimikik pa kibala kha kibala penhe pensan penang penstat yaki bakabalai bon ba kibriu kim don ka masim snangu yoblai ka jing snangu ya kibriu ba jing snangu yoblai hagi di gisni kaduna shekibaduna tha ki prabangai haga por ke sipa kidai ki pramarjan ki badon hasanda ke bajuan ban petegen ke bajuan ban pensingai kidai pramarjan ki badon hasanda menstep menme kidai ki pramarjan ki bakloi banwan ban ai ke ketika diang ke ketika mon ban long ke jing singai haga por ke sipa Henry Muslim tang hadin katu kanipor kataka kajing snow kala jano bala kala long ki briu ki bam snow yali pramarjan marpa bat kabaar ngeri hagi ki khon kim don kamasim kamasim snow yala ki kimiti pa ki bala trejitom ki bala IT yala ka jong jingim yakaban penhe pensan bat penang penstat ban penlut kaspa kapau na gitu ko bon ki khon ki ti nak ta ka jing bha ka jing im joki Henry hadin baki kila pandep hadin bakila don hai kam hagi jing tre jing ta ki klat ya ka ai ka bagi kimi ki pa joki kila le kam sim sngaho ka dei kaman sim jong ka jing rublai le ka dak jong ka jing rom ka jing long rublai kaman sim jong ka jing bom sngaho ka dei ka pop banyo ya kaman sim jong ka jing sngaho ki haban pai sedin ya ka jing ai lanti ngakan mau ka por ba poi chaka rithor le ka rithar ni ma ya ka jing shift habagila ma di gijing sit lakan mau habadon hala ying habadon hala jalla watang kapakharung imdon kam ya ke isili na ekren Henry habadon chat khar lem pakha khamisi mla bansya lagi dei ben sngamu yo blai tam na kan ka liang ga bo ingi ha ka jaga ka bakan saitam ngila dei ben sngamu yo blai u ai ka jaga ka bapenga u ai ka jaga ka bhatam bangin song bangin sa
ngila day ban sngongo yo blay ko ki khon ki pa ki bala IT la ga jong jing im ban tray sitom ban pen he pen san ban penang perstat ye pi kala day nama kata ban don ka mesim sngongo ye ki ka mesim sngongo ye lagi ki pa ki bala ai la ga jong jing im nagam ta jong pi ban nga ngai scam nam ta jong pi ki ba don hang ne sinai ki ba puluhan ban pule ki ba tray hang niru katu kan gikam pis ngotho ba ye kan ni bagi kemiki pa ki ai ya ka bahatam nakam ta jongpi kala dei nama kata hadin ma pina dep ing jing puli jongpi hadin belon pai sel ke jong ke jala hadin bla don ka lember ke yeng sem ya ka ban pen pau ya ka ai ka bahatam kom ga dak jong jis ngomo ya ka ai ka ba ki kemiki pa kila ai nakam ta jongpi ka mensim snow yo blay hagani gasni kala duna than hadu kata ka jing sngamu yo blay kam don de ka daw hawigi briu kila im kila dabyang hagalong briu man briu teng kila baklano kila klet no kila landet no yak ai ka bo blay ukwa hagani sha ka jing sngamu yo blay ka mon gjong blay kabo kwa yang i wei pi wei yang bagi don ka masim jong jing sngawo naga mau i wei u long pa u balarang ba bala temen habolo yo pang la lam u hospital bat onda habolo poi hospital ka jing pang kala nang ban kinos pe ki doktor kinong penya je ka hospital kila dei ka ban ai ka oxygen ban ha dei la ai oxygen kila thu ka dor je ka oxygen ka ba ai u sipo wajar tengka baru ta urang ba hadin boleh osngau ya kata ka jingit ho ador juga oksigen ke belai u sipo wajah boleh yang barhawla wan ban keli u ladam don bisa ban ai nang ai takak bodon sa ai pat hadin uni rang ba usno tenar uang ngam sem la yam namar bangam don bisa hande nga yam de musim bos ngomo yo blai namar ki nyopo tri stem ki balai do ngalar ring mensim ya ka oksigen ka boleh ai klem siu do kane kare ka musim ko bos ngomo yo blai namar kata lang ba kane ko khubor lang ba ka tim ka jong blai ka mga don ya ka bani share hakare ka jamit ka long to ngin long ki brew ki bos ngomo yo blai to ngin long ki brew ki bos ngomo yo blai prabangai kinong yalam hagi balang ki bo pher kabagin yo ego musim jo ki sngamu yo blay ubala ichwa yangi bangin yo ego musim jo ki sngamu yo blay yagbo blay ulakar kushwa yangi namagata lembang ni kubor kabalong lang katin ka jo blay kabakhot yangi namagata bangin long ki brew ki sngamu om ki brew ki bam sngamu namar yu ilang bang ngi jito kana lajan baro ki brew ki bom sngomo yo blay nagis pomot ya ga jisu lepen kia tamu wei bon ai ngo kendai kila jano kila klet no kila lendet no ya ga ai ga jisu la le ha ulapen kia ya ki namar ga khon ya nga ba di pi khon samla shagini ai ban le ong nong rai sim manu balai sigdi kibam don ka musim sengo kadai ka challenge na kata jonga kadai ka challenge na kata jong pi wei bangi ngin lai saki bani atho yaki bangi don kam ban don ka musim ngamo yalang pramarjan ngidon kam ban don ka musim ngo yaki mikpa ngidon kam ya ka ban don ka musim ngamo kam tam yo ka ngamo ai be hai ki e baro kadai kamon ke jong blai ban sngawo yu namar ke jing i ke jong u ko bahadu kata lah pedeng ki jing ele pedeng ki jing pang ba ki jing dok ki bala ban ha ka jing im ka bala ba ni kando ha ka jing im fum ki khon samla ngin sngawo yu blai namar ka jing i ke bapla ka jing i ke jong u ko boli shwa yangi Teto blay unkar ku yangi nam taka buram jabu. Amen. Gini duai. Yayu imi au blay
namar ke ko por ko bokor karpang namar ka tin ke jong be ka ba don ban pen kan mau yangi kum gi khun ki bi ya gi khun ke bla sus pa ke jong be mangi dei ban don ka ban sim ka bas ngamu yami kum gi khun samla ni dei ban don ka ban sim bus ngamu yagi pramarjan marpa ngide ben don ka musim bus ngau ikimikik pa ngide ben don ka musim bus ngau kam tem yemi ublai ka ba long shisha ko try ka ba mi mon bangi de ben ngau namar ke jing ka ba pla ke jot me ya rab gi ko try bi namar kata ha ka bangin pen wai no ya ke jing sekri lang sungi tera ai ba ke jing ai ba dap yang ba dap hai ka ba jesu kristus bo try ka jing ba ka jong blai pa rengkat lem kajing pensait bor kajong mensim bokoi kini lai ki belong way blay kini ai long rengkat lem bat ngi yai long rengkat lem bat ki bangai ki badon saudong keleng kan ka ribat ka pertehi nadu mentah sugi bom jukut ro amen